Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 2. Ka kyntien kaba ong, namar kata ki paidbah ki la khñium eh ïa u Moses ki da ïa ong ruh, to ai um ïa ngi ba ngin dih. Bad u Moses u la ong ha ki, balei ba phi khñium eh ïa nga? Balei ba phi tynjuh ïa U Trai? Ar tylli kiei kiei ba ki khun Israel ki la leh kaba ngi donkam ban ïoh jinghikai. Kaba nyngkong ka dei ka jingkhñium ïa ki briew lane ki nongïalam. Kaba ar ka dei ka jingtynjuh ïa U Trai. Ngi peit lang ki khun Israel haba ki la mih noh na ka ri khlaw kaba kyrteng Sin. Halor ka hukum ka jong U Trai ki la leit ban shong dara ha Rephidim. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ym shym la don um ha Rephidim. Haba kam shym la don ka um, ki briew ha kata ka jingsliang, ki briew ha kata ka jingtynrang um, ki la leit sha u Moses bad ki la khñium ïa u Moses. Kawei na ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuh ka long ba bun sien haba ngi kynduh ïa ka jingeh, ngi kloi ban kynnoh ïa ki briew. Ngi kloi ban kynnoh ïano re ïano. Hooid, ka lah ban long ka daw jong ki, hynrei ngi donkam ban husiar pat ïoh ba kam dei. Namar ba ngi ïohi ba ki khun Israel hangne ruh ki la ïeng pyrshah ïa u Moses. Hynrei ngi sngewthuh pat ba kam dei na ka daw jong u Moses ba ki khun Israel ki poi ha kane ka ri khlaw. U Blei u la khot ïa u Moses. Bad dei U Blei ruh uba pyllait ïa ki khun Israel lyngba ka kti ka jong u Moses. U Moses hi marwei un ym leit sha ri Egypt na ka bynta ki khun Israel. U Moses hi marwei un ym lah ban pyllait ïa ki khun Israel na ka ri Egypt. U Moses hi marwei un ym lah ban kular ïa ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. U Moses u long tang u atiar jong U Blei. Hynrei pynban ki briew ki la peit sha u Moses la kumba dei u Moses uba wanrah ïa kine kiei baroh. Te kata ka long ka jinghikai kaba nyngkong. Bun sien haba ngi ïohi ïa ka jingeh, ngi donkam ban husiar haba ngi khñium ïano ïano. Ïoh ba kam dei. Lada ka dei, lehse kam lei lei. Hynrei lada kam dei pat, kan long pynban ka jingtim ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngim ïaid beit ha ka ktien kumba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kren, lada ngim im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei da kaba ïaleh pyrshah iwei iwei. Bad kaba ar pat ka jinghikai hangne ka long ba ki khun Israel ki la tynjuh ïa U Blei. Ka jingtynjuh ïa U Blei ka long haba ngi dawa ei ei na U Blei, lada ngim ïoh ïa kata kaba ngi dawa, ngi kren ïa ka kyntien jong ka jingphaidien, bad ngi kren ïa ka kyntien jong ka jingbymngeit, bad ngi kren ïa ka kyntien kaba pynjah burom ïa U Blei. Ngi donkam ban kynmaw ba U Blei u synshar. Bad haba U Blei u synshar, ngi donkam ban pyndem sha ka jingsynshar ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka ban aiti sha ka jingïalam ba stad ka jong u. Namar ngin ym lah ban sngewthuh kumba U Blei u sngewthuh ïa ngi. Ki jingeh bad ki jingïaid lynti ba ki khun Israel ki ïaid, U Blei u thmu ban pynlong ïa ki ki briew kiba sngewrit, ki briew kiba nang ban phai khmat sha U Blei, ki briew kiba nang ïa ka ban shaniah ha U Blei. La pynïapher ïa ki khun Israel na kiwei pat ki jaitbynriew lyngba ki kambah kiba khraw kiba U Blei u leh. Hynrei pynban ki khun Israel kim shym la lah ïa ka ban pynrit ïa lade, kim shym la lah ban phai sha U Blei. Ha kum kane ka por, hapdeng jong ka jingeh, lada kim lah ban phai sha U Blei lane ki kren pyrshah ïa U Blei, kata hi kan ka dei ka jingtynjuh ïa U Blei. Te ha kane ka sngi ba mynta to ngin ïoh ïa ka jinghikai ar tylli kiei kiei lyngba kane ka jingpuson. Kaba nyngkong, pyrkhat bun sien shuwa ba phin kren ïa ki briew lane ba phin khñium ïa ki briew. Kaba ar, wat tynjuh ïa U Trai U Blei. Te to U Blei ka jingsuk ha kane ka sngi un long ryngkat bad ka jingim ka jong phi, un pyndap ïa phi da ka jingkmen, ka jingïeit bad ka jingshem sngewbha ha kane ka sngi baroh kawei. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.